Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka balai ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka Jinghiar. Pila ru ban apply da ka education loan. Kamukam College Long kakot admission haki degree but diploma course panong chef hotelier but kiway pandep khap mania fila pan call haki niki number. Balei hakani ka Jinghiar Thma yakile no Pakistan ka India ka Kyrteng da ka Sindoor operation. Sindoor hakaktin Hindi kadai kebaki kentai nak niam Hindu kibala donlok kijuta hasilang man jongki daki daksau kom ka jingburam ya ulong ne kum kadak ban peni bagi dai kibala donlok don khon. Sindoor operation kadai ka jing ai Kyrteng ban buram yaki ar persan ngon kilong kemi kibala du no ya ulong ha ka jing sha her Thma kensan hakile no Pakistan ha Pahalgam jong ka Jammu and Kashmir. Sindoor kadai ke baju penun kam dagi Hindu bat la ai Kyrteng dak ni ka kentien namar baswaban her Thma ha Pahalgam kile no kikili shwai ki pajba kidai na kaniam ayu kumta kom kadak jing pen her keput ya ka jing do no jongki ala ulok ka India kala pen sanam ya ka ni ka jing her Thma dak ba ai Kyrteng ka Sindoor operation. Hadin bak India ka her Thma haki kendaitli kitam jong kila no ha Pakistan. Kini kilong kami ki bela du no yala ulok kila ai kublai ya ka sarkar bat kila ong bak ni gede ka jing pen sa kan mau ya ka sngi bak India brok away ka yambril. Dan ki bela ong ba marsen tip ya ka Kyrteng jong kini ka operation ki jau mat. Namar bak kila no kila pendam no ya ka dak na silang mat jong ki dak ba penyam ya ulok jong ki. ये 9 नंबर ये मस्जिद तैयबा मरकज उमर के अंदर ये नुकसान है।